Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Nongkrem constituency gandai tang maka hak election MDC Shaka Khasi Hills Autonomous District Council kebadan tang Ngut ki Kyrtong banya aireng. Kini ki Kyrtong kilong kidon Ngut ki bayasriem kejuk ke Kyrteng kata wei uba Lambor malnyang MLA barim bat MDC bementa unyakun kum Kyrtong shimet uba Lambor sing nongrum nakaseng Congress bat uba Kitbok lang siem nakaseng Voice of the People's Party. Nalorba kidon tang Ngut ki Kyrtong ki Paidbah ka jela ki pai khmat bahasa ke Nongkrem constituency namar ka de ka constituency ba mi khmat do president ka Voice of the People Party uba adan mila basayamon. Hagani ke election MDC ka VPP ka lasay da uba Kitbok lang siem ba unya khun persya ya uba Lambor malnyang uba di MDC ba menta ba du MLA barim. Kumban syupin kan mau uba Lambor malnyang ulaya khun nakaseng UDP hak election MLA ha usnam arja arpulai Henry ula syak penliam ha uba adan mila basayamot, bat menta uba Lambor unhab bani khun sayu Kyrtong ke BPP, uba Kitbok lang siem, bat dia uba Lambor sing nongrum nakasing Kongres. Barok ki Kyrtong ki baladap thap Kyrteng, bani khun ki election MDC ha ki HADC, ki poi palat shispa sanpu prangut na ki arp khanai tali ki constituency, kata prapulai ngut ki Kyrtong na East Khasi Hills District, arp hundri ngut na Ribhoi District, kat khandai ngut na West Khasi Hills District, Khatway ngut na Southwest Khasi Hills District, Shipho ngut na SDO Sora, bat Khandai ngut na East and West Khasi Hills District.